Ka dur jong ka jingshah bom shah tied ki samla kiba kyrni ha u drugs bad kiba dang shah sumar ha ki Drugs Rehabilitation Centre kiba don ha Assam, ka Better Living Wellness Foundation ha Mangaldai bad ka Alive Again Foundation ha Chandrapur, kaba la paw pyrthei lyngba ki lad pathai khubor hapoh kane ka taïew, ka la pynshai ba ka jingtied bad shoh ka don. Khlem ka jingdon ki dur ne ki video ban long kum ka sakhi, hynrei ka jingpyntip kaba wan ka dei lyngba ka jingkren jong ki samla kiba wan phai na kitei ki jaka sumar hadien ba ki la wan phai sha la ka jong ka jylla ha ka step jong ka 26 tarik Naiwieng 2024, bad kine la ïoh ban wan phai na ka jingleit shaw ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC. Hadien ka jingwan phai na kitei ki jaka ka la don ruh ka jingïalang bad ki kmie ki kpa kiba ha ïing jong kiba ïaleh ban lait na ka jingkyrni drugs bad ki nongïalam ka HYC ha phyllaw ka ophis treikam ka seng ha Mawlai Nongkwar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, kiba bun ki kmie ki kpa ki la pynsngew ïa ka jingsngewsih bad kaei kaba jia, hynrei kaba sngewtynnat ba ki don kiba pynsngew pat ïa sha la ki khun ba kaei kaba jia ka dei kum shi bynta ba ki khun jong ki kin kylla noh na lade bad ban ïakhun pyrshah ïa kata ka jingkyrni kaba ki la mad na kine ki jingdih pynbuaid. Phah khnang ban ïoh da ka jingsumar ba kaba biang ban ïoh ban kin lait noh ïa une u drug ma. Ngi kwah hi ban kin lait ban kin ïem da ka jingïem kumba ngi ïem lang mo ki khun ki kti baroh. Hynrei ngi sa kwah ban wan aiti hangne ha ki seng ruh namar ba ngi kwah kumta hi ban ïoh da ka jingïarap. Hynrei ngim tip pat ba ka sa wan long bad ka sa wan jia kumne ma ha kata ka jaka sumar jong ki ba ki shah tied, ki shah bom, ki shah pynshitom ïa ki ma. Lada ngi tip ban pynshitom te ngim kwah ruh ïa ki khun ban leit ai hangta, la long kumba ngi leit ai doh ïa ki te. Kine kiei kiei baroh ba kine ki khun jong ngi ma ki ïakynduh ha kum kine te U Blei u pyni ka dak ma ïa ki ba kin sngewthuh bad kin shemphang ma. Ba katno kin phai sha U Blei ma, kin ïeh noh ïa kine ki jingmlien jingbrai jong ka doh ma. Kin phai sha U Blei, kin jan ruh bad U Blei. Ba U Blei kine kiei kiei baroh ba ki ïakynduh hi, U Blei u tynjuh na ka bynta jong ki, u tynjuh ïa ngi ki kmie ki ha ïing ha sem. Khamtam na ka bynta une u khun hi, U Blei u tynjuh na ka bynta jong u ba un phai sha U Blei, un phai biang ïa kita ki jingdih ki jingbam, ki jingmlien ba sniew jong ka doh ma. Por ba ngi wan buh ïa u shane ruh, kata ka mynsiem jong nga kam don shuh kata ka jingsngewkhia ba ngan ong ba nga kmen ba u khun jong nga u la leit sha kata ka jaka ba jingsumar ba un ïoh ïa kata ka jingaiti jong ngi ruh la long kumba ngi da aiti naduh mynsiem. Ba hynrei ki ïalam, ngi wan aiti hangne ïa ki, ki ïalam ma ki, hynrei ngim tip ha kano ka jaka kin buh. Hynrei ha ka jaka kaba ki buh, ki leh kumno, ki leh kumno, kam ngim tip. Hynrei kat nga shu ïaid ban kynthoh ïa ki, nga shu ong ba nga mynta ka dei ka por shna EPIC, sngewbha ban pynai ïa nga tang ïa ka dur jong u khun jong nga ba kin leh EPIC. Te imat ynda ka ïa EPIC ngim pat dap 15 sngi ngim lah. To kata ruh nga sngap ong kan da wan leh kine ki electoral roll kumne te ngan sa pan ken. Te nga phone biang ken ïa ki, da nga la phone nga pynphah khnang sha ka dur jong u. Te u sa ong ken une ïa nga. Te nga ong nga ïoh kata ka dur, haba nga peit ïa ka dur jong u khun nga la kham itynnad hi ïa i dur. Te ka mynsiem jong nga da ka jingkmen nga jaw ummat ken haba nga peit ïa ita i dur. Hynrei ngim tip ba sharieh ba ki shah byrngem kumno ba ki pynap da u pipe nadien. Dang shon dur uwei u khynnah. Hynrei uta uwei pat nadien dang bom, u dang pynap da u pipe ba kin pynrkhie jubor. Da kaba jubor kein. Ym dei ba nga ong tang ma nga, kata ba u dei hi da u khun la jong nga, tang nga sa tip ïa kita baroh khoit. Kumno u ong ba kitu ki paralok kiba ïohi ba ong ba shah bom kumta kumta, shah leh kumta. Te ngi ki kmie te ngim lah ïa em ban shah ïa kata ki kein. Ngim kynnoh ïa ki HYC. Hynrei ngi kwah ïa uta u briew uba ki khun jong nga u leit sah, ngi kwah ïa u kein. Ba ngin wad ïa ka jingshisha na ka daw balei. Haba phi kit khlieh u wan hangne ha ka por ba wan shim ka, nga wan ai ïa ki pisa, nga wan ai ïa ki nep, nga wan ai ïa ki tiar ki tar, ki jingbam ki jingdih ba ngi pynrah ïa ki khun. Hynrei khun jong nga u khlem ïoh ïa kata ka jingbam baroh. Ki khun jong ngi mynta kine baroh khoit ki la ïathmu ba ki kwah ban file da ka FIR. Nga hi kaba nyngkong nga la ong ïa ki, kine ki seng longkmie, ngi kwah da ka FIR ba ngin file ïa u, ba ngin leh Shane ruh ngi kwah FIR, lada ki la leh shathie ruh, shane ruh ngi kwah ïoh. Ïa mynta shipor te ngan hap peit sha u khun jong ngi u long kumno. Lada kumno shu ong noh, lada ka continue hi ka dih ka bam jong u, nga tharai ngim banse hap wad lad noh sha kiwei ki rehabilitation center. Namar ngim lah ban buh shi buh sah ha ïing, namar ngim peit kaei ka jingjynjar ka long ïa ka ïing ka sem jong ngi, ka safety ruh ngim don shuh. Te ka daw ngim banse hi ban leh da kano kano kano, at least to get rid of all these things. Hynrei ha kata ka sngi nyngkong ba ngi leit buh, ka jingpeit jong ngi ba ka shu biang hi, mar ba ngi ïoh ïa kren ruh bad u Bah Rup u trai u ki ong Shiku. Te ka jingpeit at that very day one, te peit ka shu i biang hi. Namar nga ju ïohsngew na ki paralok na nangtai ruh ki ong ba ka biang kata ka center. Te ngi ban lait na kane ka jingsniew, ngim banse hap leit buh, leit buh shata ka jaka kein. Katkum ka jingïohsngew mynnin, ngi ïohsngew ba kine ki khun kiti ki batai kumta ki ong ba ha kata ka pok center ba ki sah, ki ong ba ki shah shoh, shah bom shah dat ha kata ki pipe, plastic pipe. Te nga kren mynne ruh nga ong ba phi shah bom tang ha kata ki plastic pipe. Hynrei phi tip ne em ba phi bom ïa ngi da ki pipe nar snem, katno ka jingshitom jong ngi ki mei ki pa. Ngi duh thiah, duh dem, financially, spiritually, baroh ngi duh lut. Ngim don shuh kata ka songsuk songsaiñ ha ïing. Te phi hap, nga kyntu ïa ki khun ki ba phi dei ban pyrkhat kaei kaba phi dei ban leh na ka bynta ka bha bad ka lawei jong ka jaitbynriew. Sha ka mon shong noh namar ka jingdon jong ka HYC ruh kam dei ba ka pynduh mynsiem ngi, ka la ai mynsiem ïa ngi namar ba kaei ka jingleh kumba ka jia mynne phi la ïohi ki la wan shaw, ki la wan da ka hard work jong ki, ki la ai rap ïa ngi. Bad ngam tharai ba kan pynduh mynsiem ïa ngi, bad nga ngeit ba ngin nang ïaid shakhmat ban ïa ai mynsiem ïa kane ka HYC ban kan long ei kaba bha. Ha kajuh ka por la ïoh ruh ban ïakren bad kawei ka kmie kaba la ong ba ka jingangnud jong ka ha ryngkat ki jingduwai ka long khongpong namar ba ki jingduwai kaba ka buh na ka bynta utei u trai ka rehab ka long pynban da kumwei bad kam poi pyrkhat ba u khun jong ka un wan phai ïing ha ryngkat ka jingkoh bad jingshitom. Nga na leh ba nga phai shuti namar ba nga ong la ïoh ka jingsumar. Nga sngew ainguh ïa U Blei ba nga ïakynduh ïa ki briew ba kin sumar ïa u khun nga. Nga shu ong markhmat ïa u bah ruh, bah, U Blei u nang kyrkhu ïa phi bah mo, ba nga leit ai jaiñ ai nep ïa u khun. Te nga ong nga, bah, ba phi la leh bha kumne ïa ki khun jong nga te, nga ong nga U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, u nang pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong phi ruh hangto ka ba phi sumar ïa ki nongpang. Te nga la ong kumta. Te miet bad step ruh ka jingduwai nga buh beit ïa u khun bad i bah ruh kiba don ki khynnah, to nga buh beit jingduwai. Te ngam tip phuh-se shu wan ta ka jingphohsniew ha ta ka miet na lei ba kan sa jia kumne mynshisngi. Ong ba nga pynsum ïa uta u briew uba la tngit ha. Ngam tip ba sa jia kumne ine, hadien nangto ine i men i phone ïa nga. Te i phone ïa nga ba la jia kumta, nga phone ïa uta u bah. Uta u bah, ong i bah, khun jong nga u long kumno? Ong na em lei lei, u kyrteng beit, ong Shem Bok Nongbet. Em lei lei tu khun jong phi, em lei lei re. Te hadien nangto nga ta dap 2 kynta ei nga phone biang, bah, sha ei phi don? Phi la ïakynduh ïa u khun jong nga? Ong na nga nang lait na poh ka Byrnihat na. Te hadien nangto ong katta te la 1 kynta te la poi beit. Nga phone u switch off noh ka phone. Te phone mynne nang step u switch off, phone shiteng sngi ruh u switch off. Te nga kum kane te nga nang shaniah met bad mynsiem, nga aiti beit ïa U Blei ba u la sumar bha, ngam tip pleng u long kumne. Haduh ba un shah leh kumne, nga na ong khun nga u la sngaid la plung. Bad sa ïeng ta ruh katba phone u ong shong Bible study. Te katno nga ïathuh khana ïa ki lok ki jor, para bangeit jong nga ruh. Nga ong khun jong nga u la ïoh jingim kaba thymmai, nga ong nga. U da wan nangtei nga ong u la kylla da kawei ka jinglong. Ngam tip ban sa jia ruh kane bym sa leh beiñ. Ngan nang ban ong ei ei shuh ruh ko bah. Haba phai pat sha ki samla kiba shah sumar ha kitei ki jaka, na ka jingïakren la lah ban ïohsngew ba ki jingjia kynnoh shah ban beiñ ki samla kumba ka paw ka don bha ha kitei ki jaka, ha kaba uwei na pdeng jong ki u la phla ba mynta u don ha ka jingshitom ha ki kjat na ka daw ka jingshah tied bad bom ha ka rehab center kaba u shah sumar. Ba nga la lai sien saw sien. Kat kaba nga ngat shah shoh kiwei kiwei ruh. Ïa nga ki sharai ba nga kham leh ei shah shoh lang. Tang la i shongkai kumto ruh la shah shoh. Te halor kata ruh. Te nga pan la mynta la ar taïew. Nga la ngim dei ba dih tiar sama. Te ngi dih uta u kynja basniew ai. Tang ba ngi la ïeh em ïa katu. Ka met ka la sdang thrang ngi ko ban bam na te. Ïa ka bam ngi la sdang thrang bam. Nga pan ïa ka bam. Ngam ïoh ar taïew ruh. Ar taïew nga kham ïoh ja. Nga ïoh tang bata ba tang nga ar tylli. Ar taïew haduh ba kjat ngam lah shuh ban ïaid, shah bam ruh ym lah ïaid shuh. Te nga la khie katu ka jingpang. Te ngan ong ruh, ki ong hana, ba ong hana ap sha da wan ta doktor. Uta doktor tang i kynduh, kham i kynduh, dawai kham ïoh dih, ong hana ap da wan doktor. Ar taïew khlem ai ja, bam tang da u ata ba tang ar tylli. U briew ba bam ja, lai pliang saw pliang. Te hynrei ym ban shisha re, nga pat nga wan. Nga wan tang na ka liang ruh, ym dei da ba ong ba nga leit shatei ruh ba nga leit ba ong ba nga long kum kiwei kiwei kiba ki don ki kmie ki kpa nangne, ki khun jong ki kiba ki leit ki long safar te ka met ba ki ïoh dih ha katu ka por. Tang ba nga leit shatei nga la khuid te ka met. Nga la khuid ka met, nga khlem pan dawai re. Wat uwei dawai haduh mynta saw bnai nga la wan, nga khlem pat mad uwei dawai. Ki la don katu ka sngi ki ong ban ai inject. Ngam tip te inject aïu. Tang ba nga shaniah beit ban jrong long beit. Da pang ne da ïap ruh ngam nym treh ban dih. Nga long katba long ngan poi beit haduh ïing. Lada ka ïap ka met nga ruh ngan poi ha ïing. Te tang kata ïing kham dih dawai ei ruh sa kaba nga ïohsngew noh ba ong. Lada ngi pan uta dawai na ïing kin pan extra charge ka pisa. Lut ka pisa kaba dei ban lut 500, ki pynlut da ki phew phew hajar. Dawai kiba khyndiat, kiba shu thied, ba shu tah, ong ngana ba la ïalam hospital. Sa ïa u briew uba la ïap, uba shah bom hangtei ha khmat jong nga. Shah bom. Hangto nga ïohi beit ka doh ka da khih beit pylleng pylleng. Ki wan shane ki ong pynban ba u briew u ïoh pan heart attack, ba u lait ban phet shah bom ka shnong. Ki ai tang ka daw ka excuse, ki ïada rap jot. Ïa kita ki kmie ki kpa kitu kiba pat tip, kitu ba shah bom ba pynïap em. Ki dei ba ki bom pynïap. Ym dei re kaba ki shitom kiei, ki dei ba ki bom pynïap ma ki te. Te hynrei kim tip bapli. Te nga pat de nga shah bom mynta ruh nga leit da ka jingbha shatei. Nga leit nga shad nga khlaiñ mynta nga wan shane ngam lah shuh. Nga lah ban ïaid tang ba hynrei nga pang. Em, por ba nga leit hangne nga leit ha kata ka alai ba ki ïalam ma ki. I mei i la mut ba nga don ha kata ka alai. Hynrei ha kumba ki baroh kine ki kmie ki kpa ki phah ha kata ka alai. Ki tip tang ha kata ka alai. Hynrei kim tip ïa kaba shalyndet ka don kawei ka krem, ka ktem kaba shah bom ïap ki briew kiba la ar lai ngut ki shah bom ïap. Kata. Te katba i phuphun i mei i dang mut ba don hangto hynrei nga la tip mynta ba i mei i ong hana ba leh Bible class hang ka dei hangta hi. Tang ba hynrei kam ka don kata ka Bible class hynrei ma nga ngam don hangta. Namar ha ki ba don ma nga ym don Bible class wat tang i don itu i ba wan hangne ba ngi ïalam jingduwai. Bapli i wan thymmai kata ka sngi ïalam jingduwai da ka sngi shah tim. Haduh ki la tim ki la tala. Te nga ki dei ma i. Te i mei jong nga i la mut shata hynrei ngam don shata pat. Nga don shawei, nga shah bom shawei. Nga shah haduh ba ngam lah shuh. Ngam lah leh re. Te ki ong hana ba nga mut ba ngan phet nangtei. Lada dei ba nga mut ban phet nangtei, balei ngan ngeit i mei ba ngan leit shatei. Haba nga nangne nga la leit nga shong khuid pa. Hooid nga lang ar sngi tang ba hynrei dang mut ban phet ngam lah phet tu sngi. Nga kham phet nga shu shong nga shu ithuh khana nat ba kitu paralok nga ithuh ita. Ba nga wan ba nga long malung marwei. Nga sngew malung te nga shong kai ithuh khana em. Ki ïathuh khana ka sniew. Shah bom noh hangta. La bakla ban buh ki tiap niang shah bom. Kat ba jia ki shah bom. Shah bom kiwei ruh shah bom lang. Nalor kane kiwei pat ki samla ki la pynpaw ba ka long kaba sngewsih ba ki shah ñion beiñ ha ki bor pynïaid katei ka centre nalor ka jingbym biang ka sah ka shong ka bam ka dih. Nalor kiwei pat ki la ïathuh ba tang kiba shah shoh hynrei ka jingshah byrngem ka dei kaba ym long ban ïakren shuh. Te nga don hi ka mon jong lade nga ong i mei nga ong ngam sngewlah shuh mon shong sah shabar nga sngewthuh lade nga la jot eh te nga ong i mei. Leit ong ka seng HYC eh donkam jingïarap te mo. Te ma ki ruh sngewthuh i ba ki la kren ta to po ma ki ruh kim tip eh te nga ym lah tip shai kata. Kumba batai ma ki ka jingsngewthuh jong nga te rai tur kim tip eh ra. Tang Bah Bijai bad Bah Chiku hi. Ba por myrsnit dang safar te ka met. Pan dawai detox shah bom. Shah bom da bom tu ki bom ki bom nongkhuid beit. Da bom nongkhuid tu da bom nongkhuid test da ka um phah thiah. Te ha por ba wan Bah Bijai ruh ha pynshong ïa ngi ha hall. Te u ong na ym dei hi ra ban sngewsih para Khasi na hap ïa peit. Ïa ka tdong la jong sngewsih re nu nu ruh. para Khasi ruh ju sngewsih. Bijay. Nam don hynmen don para. Bijay ïa uta. Bah Bijay. Jait ïa uta. Bah Bijay jait ïa uta. Sohton. Dei Khasi uta. Khasi. U dei na ei? Ba sah sha uta. Prem. Ha. Ma Prem tu chiku. Por ba shoh ïa nga te ki thiah beit. Pynthiah jingthiah ki teh ba kjat ïa. Ki ben nalor met. Ndei hi ra ba ïa ruh. Kyrdem. Kyrdem. Ki teh sa la ka jaiñ na shyntur. Dep teh la ka jaiñ na poh shyntur. Ki bat bar jylla na shatei. Ki bat da ka kjat ki ïuh nalor met. Hadep ïuh da u nar ki bom ïa nga. Da u nar haduh da kdiah u nar. Na sla kjat khohsiew haduh mynta khohsiew ngam pat lah bha ban ïa. Ban ïeng bha ruh ngam lah shuh. Shu pynneh jubor beit. La dep shah bom nangtu phah pynkhuid ïa kato kamra ïa. To mynta pat kaei ka jingpynti jong phi na shakhmat to phin dang ong kaei ka jingmut jong phi pat na shakhmat phi kwah ban lait noh na u jingdih. Kwah lait noh te kwah shuh re ban long tu mynshuwa. Ong ban ai ka jingbam kaba biang hynrei em kata ka schedule ne kaei ym don timing ki ai ja miet ïa ngi. Haduh 2 baje, 3 baje, 5 baje. Thiah tang shi kynta. Nangta kyrsiew ha ka por 7 shiteng ne 6 shiteng. Bad ai breakfast ngi ar tylli biscuit bad sha khlem shini. Long ba dih ym khluit. Ka dinner, ka lunch jong ngi pat ki ai haduh 2 baje, 3 baje hi. Ngim ïoh da ka por. Ki ba ïeng ha sem ki jong ngi ki la phah. Bad da ka jingkmen ha ka jingïarap ka HYC ruh ngim pynrem, hooid ki la bakla, la shah ïalam bakla ma ki ruh, ma ngi ruh la shah ïalam bakla. Hynrei poi shatei baroh ka long khongpong pynban. Ngi kwah ban kylla hynrei ki pynsniew pynban ïa ngi. Phi la ju shah shoh teng ne em? Em, tang ba hynrei ki la thmu. Don nongïarap pat ki khlem ai re ïa nga ban shoh mano mano ruh. Ngi kwah ban phet namar ba ngin lait noh na ka jingsniew na ngin phet ba ngin leh biang kane ka kam kaba rim. Hynrei ngi phet nangto na bynta ka mynsiem briew. Namar mynsiem briew hangtei la leit. Nga la ïohi da khmat la jong ïa kata. Ka jingïohi jong nga ar ngut. Ngam tip ba hadien pat. Namar lai tylli center hangtei. Bad nga ai khublei khamtam eh kawei ïa ka Assam Police, Magistrate bad ïa ka Social Welfare. Ki la ïarap ïa ngi hangtei. Ngi la poi suk hangne ruh bad ngi la poi ngi la kren bad HYC. Ka jingbakla ngim tip kam dei ka jong ngi, kam dei jong HYC rai ki ruh kim tip, bapli ngi ruh ngim tip, ngi la shu kynnoh ha ka jingdom ngi la kynnoh ïa ki, hynrei ka jing ki dei ki main hi dei Chuku, Bijay bad ki team ki jong u. Ngam lah ban jer kyrteng lut, ban bor. Shu hit uwei ba nga tip eh namar dang bun. Namar ki bom ki shoh ïa ngi haduh ki bun. Phin peit ruh phim lah. Ka jingjia kaba la ktah ïa nga te ka dei ka jingkhlad jong uwei paralok jong nga. Te ka jingpang jong u batai ïa ngi te u ong ba u pang suh kein. Pang suh u ong ba dap lyer ei, hynrei kham ïoh medical check up ei, kham ïoh kata ka treatment ba biang kein. Te ki pyndih dawai ei ruh, ym tip khlem check up khlem ei khlem ei. Te hadien shi taïew tam ei. Thiah pang beit, ruh ud pang ruh ki ong na katto me la im shabar me la leh kumto na hangne. Poi hangne me ud pang kumta. Na shu thiah tu me lei re, pyndih dawai khlem medical check up. Ym tip prescription ei ruh, ym tip dawai kyrteng ei ruh. Pyndih kumto da hadien, khlad tu hapoh center hi. Khlad tu ki lam hospital. Ym tip ki ai ka death report kumno, ka report shu ïeng kumno. Dei kata, tang kata hi nga kwah ban kren. Phi ïohi kata ba u shitom. Oh, ngi ïohi. Kyrteng uei ne? Kyrteng dei Galson, Jyrwa. Jyrwa. Dei ne? Dei na Mawlai, Mawlai Nongthaw. To, phi pat ka jia ïa phi, hato phi ju tyngkhuh jingshah shoh, jingshah dat ïa phi ne kumno? Ïa nga marwei te ngam pat ju shah shoh shah dat. Shah tim te nga ju shah tim hi. Lei mar ïa lade hi te nga ïaleh beit. Ma ngan shah shoh shah dat mar ka jingsyier mynsiem te ngam kwah hi. Mar nga tieng kein ïoh nga long kumno kumno ma. Tang ma nga kren ïa ka hok na bynta tu khynnah ba ïap, ki authority, ki trai, ki nongïalam ïa ngi shuh, ki nongpeit ïa ngi shuh, ki byrngem ïa nga. Hana balei, me la sngewheh palat. Nbom ïa me, nbom pynïap ïa me, nen pynpoi ICU ïa me. Lane ngin da la pyllait nangne shabar ngin da kynduh ïa me ngin bom pynïap, ngin thep byrni kin bret hadam. Kata kyntien ngan ym klet la. Haduh ba nga la rit mynsiem. ïa lade. Tang ba lyngba ki paralok ba ki don lang bad nga, te nga ïoh mynsiem na ki. Te kum ka mynnin ka sngi ngi ïoh ban ai ïa katu ka kam ngi lah ban leh, ngi leh lang. Ym dei ba ngi ong ban phet ruh, ngi mih tang habar, tang ban ïoh kynduh ïa ki pulit, ki media. Tang kata hi nga kwah ban ong. Namar ïa kitu ki briew kiba pyrkhat kumta ban leh, ïoh ka don ka jingma ïa ngi ki khynnah nangne shakhmat. Te ngi kwah hi ban don kaei kaei ka jingïada na bynta jong ngi, na ka liang kano kano ruh ka seng, ne na ka liang ki pulit, ba kin peit lang ïa ngi. To, ngi la bakla shisien, tang ba arsien te ngin ym phai shuh shadien. Ngin ïaid beit shaphrang ngi ruh, ngi la sngewthuh, ngi la mad ka jingeh, ngi la tyngkhuh ki khohsiew lade. Tang kata hi nga kwah ban ong. Ka jah ruh ai bam ksaiñ. Te ka jah ruh kam ïoh, halor ka jah ruh musma. Ka treatment kam ïa, tang la ong ba, pat ngi thngan ei, u la wan, balei me pyni bor, me pyni jinglong ba sniew. Wat pyni ego na. Ngi kam pyni ego, ngi pan ka hok te. Haba ngi thngan ngi pan jah em. Te la pan jah nangtu ban ïa ka jah jong kiwei ruh. Bapli kitu kiwei ki ai jah ïa ngi ba thngan. Shah ban lang ïa kitu kiwei ruh. Kitu kiwei shah khang lang, shah bom pat. Ki wan bom ïa uwei u briew haduh jin phra ngut khyndai ngut bapli. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.